lawan kawai ka khubor ka bakrau bha na ka sonam ngila yo jing tibba ka sonam kala dawaban ya kendu ya arngot ki briwa patok ke kita ge arngot ki ba ka sonam ka kwa ban ya kendu ngan sai thu hadin hakne ka video haba we ubri udon hapatok ka bos char pulit ka ailat ya u ban ya kendu yano ne ban phon kat kum karukom ka ain kumta kat kum ki kendon we pa we ubri hapatok ula ban phun sisin sitayo kumta ga sonam kala phon yala ke ying ka sem lai sen haginegi lai tayo baladeb ka sonam hi kalai thu ba kala ya kren bat ki ba ying leng ba ka phon rai umdon batip bat manu ba kala ya kren ka sonam ka phon sisin sitayo umdon batip manu ba ka phon ngeli ajeng tip ba ka sonam ka kwa mane kendu ya arngot ki briu hapatok menta ki paiba ki kwa e bantip mano kita ki arngot ki briu kumta tongin itu ipi mano kita ki arngot ki ba kasonam ka kwa bane kendu nengkong ude ugowin raguan si uhenmen jong kasonam kala ong ba ngakwa bane kendu ya uhenmen jonga bat deban khot ya u syapatok bat uba arpat ude u devi sing ukpa jong kasonam kala ong banga kwa bane kendu ya kupa jonga deban khot ya uru syapatok mentapat omdon betip bale kasonam ka kwa bane kendu ya kine ki arngun ngile ajung tibba kasonam kala ya kren nang ba ka phone bat u henmen jongka gowin raguan si bat hakasin ka ba arpat bakala phone omdon betip bat no kala ya kren sngap ya ki ka ba ki bahaying jong raja raguan si ki ong kiba haying jong urajar gonsi kilai thu ba light na kite ki saw ngut ki bala sha kem rangkat bat ka sonam kila abandon selai ngut ki badon kti hagte ka company yap ya urajar gonsi u henmen jong urajar gonsi u sachin ragonsi ulai thu ba hadin ba ulai yo i ya kte ka jingle jong ka sonam ki jinglong jong ka kalai kren bat uwei ubru leng ba ka phone hagte ka potok ka kwa bani kendu ya henmen jong ka bat kupa jong ka kala de ban buri yak eke u henmen jong uraja ragon si u sachin ragon si ula dawa ba ka sonam bat ki parlok jongka ki de ban le ya ki tes narko hadu menta ki bahaying jong uraja ragon si ki dang dawa ba ka sonam bat ki parlok jongka ki de ban le narko tes sngap ayu ka kemi uraja ragon si ka ong halur kene ka kemi jong uraja ragon si kalai thu ba ka sonam ka don saw ngut ki parlok bat uwei naki uya jan bha bat kasonam kakami jong raja ragun si ka ong ba deban kali jingkali ya ketika parlok ka badon ka jiya de ka bajan bha bat kasonam